khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ba saphriang ki khubor ha ki rynsan social media bad ki lad pathai khubor halor ka jingbyrngem jong ka seng ki nongsam umphniang hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri, kata ka North East Petroleum Mazdoor Union, kaba la kren shai naduh ka 29 tarik u Naiwieng, yn ym pynpoi umphniang shuh shapoh ka jylla Meghalaya. Kumta ha kaba ïadei bad kane, na ka liang ka seng ki nongpynïaid petrol pump hapoh ka jylla ïa kaba la tip kum ka Petroleum Dealers Association of Meghalaya, ka la mih shakhmat ban ai ka jingpynshai paidbah halor ki khubor kiba la mih bad paw pyrthei. Haba kren sha ki lad pathai khubor mynta ka sngi ka 28 tarik u Naiwieng 2023 ha Shillong Press Club, na ka liang u President ka seng u Bah Kennedy Khriem, ha ryngkat ka jingsynran lang ki dkhot jong ka seng u la ong ba ka seng ki nongñiah trok kit umphniang ki la rai ban pynlong da ka jingïakhih kaba naduh lashai ka sngi ka 29 tarik u Naiwieng, da kaba sangeh ban pynpoi umphniang shapoh ka jylla Meghalaya namar ka jingleh donbor jong ki pulit ka jylla. U Bah Kennedy u la ong ba ka jylla Meghalaya kam don ïa ka tyllong umphniang bad barabor ïa ka umphniang la hap ban wanrah na shabar jong ka jylla kum na Assam. Bad ki kali kit umphniang kiba leit buh umphniang ki dei beit jong ki trai petrol pump, katba ki bym don kali pat ki hap ban shu wai. Hynrei sngewsih pat ban pyntip ba ki don katto katne na ki nongñiah jong ki tanker ki la tuh ïa ki umphniang ha shiteng lynti, bad ka jingtuh umphniang ka la long da ki spah spah litar, la bynrap u Bah Kennedy. Shuh shuh na ka liang u President u la pynpaw ka jingïatreilang bad ka sorkar jylla ha ryngkat ka tnat pulit kiba la kyndang ïa ki kam tuh kam them ïa ka umphniang. U la ong ruh ba katkum ka aiñ hi, ïa ki umphniang yn ym lah ban shu buh pathar kat shaba lap ba shem, namar ka lah ban mih ki jingjia ki bym sngewtynnat, bad ïa ki jaka kiba tuh ïa ki umphniang ki la dei lypa ki jaka kiba long be-aiñ. Ha kaba ïadei bad ka jingthoh kaba la pynmih da ka NEPMU, u Bah Kennedy u la ong ba lada don shisha kaba kum kata ka jingshah leh beiñ jong ki nongñiah jong ki trok, kum ka seng kam kyrshan ïa kane. Hynrei ki jingkynthoh ki long ki bym dei, bad ki pulit ki la lap shisha ïa ki briew kiba tuh ïa ki umphniang lyngba ki dur khih. Bad lashai ka sngi ka 29 tarik u Naiwieng kan don ka jingïalang ha Ri Bhoi Nongpoh hapdeng ka tnat pulit bad ki bor district ha ryngkat ki bor pynïaid jong ka Mazdoor Union na ka bynta ban ïakren halor kane ka mat. Ka kyrteng jong ka Petroleum Dealers Association jong ka Meghalaya, ma nga u President, sha kawon jong nga i don i Vice President, i kong sha ka liang ka liang Vice President, bad i Bah Sam, u Executive Member jong ka Dealers Association. Kaei kaba ngi kwah ban pynshai sha ki paidbah lyngba kane ka press conference. Phi i ha kine ki sngi, khamtam kine ki sngi, la mih lut ha ki kot khubor Khasi bad Phareng ba kan don ka strike ba la khot ban pynlong da kawei ka Mazdoor Union jong ki driver oil tanker jong ka North East. Bad ïa kane ka shithi ki la thoh ruh sha u Minister in charge jong ka civil supplies jong ka state ka jong ngi. Bad naduh lashai kan don ka strike. Bad kaei da phi peit ïa kato kaei ka long ba ki kynnoh ba ka jingleh donbor jong ki pulit ha ka por ba ki kyndang ïa ki jaka ïa tuh umphniang kiba don ha ka National Highway 6. Ba ki la leh bor, ki la torture ïa ki driver, ha kaba kane ka seng jong ki driver kim lah pdiang ïa kata, bad ki call ïa ka strike naduh lashai ka sngi. Ngi na ka liang ka Dealers Association ngi kwah ban pynshai sha ki paidbah jong ka state kumne. Ka state Meghalaya jong ngi kam don umphniang petrol, diesel, kerosene, kam don nangne na jylla la jong. Barabor ngi wanrah napoh Assam. Bad ka loading point na ka bynta lai tylli ki major oil company, Indian Oil bad ka Hindustan Petroleum, ka dei napoh Betkuchi, Lokhra. Bad na ka bynta ka Bharat Petroleum ka dei napoh Numaligarh. Te kine ki kali bun sien kham bun ki dei ki trok jong ki trai petrol pump. Hynrei don ki petrol pump ki bym don ki kali la jong, ngi shim wai da ki jong ki transporter. Te kine ki kali Kham bun sien ki guard napoh surok Jorabat. Da poi lad marwei kiba dei ban leit sha Jowai, shaduh Silchar, Tripura ki ïaid nangtei. Bad kiba wan shane ki ïaid shane. Kaei kaba sngewsih ka long ba shiteng lynti ki don ki location, ki jaka ha kaba ïa kane ki kali, ïa ka umphniang kaba don ha kane ki kali la tuh noh shiteng lynti. Da ngam ong baroh ki driver, ngam ong baroh ki driver. Hynrei katto katne ki driver jong kine ki tanker kiba involve ha kane ka jingïatuh, bad kito kiba don ïa ki jaka, ki location kaba ki don, kaba ki ker da ki tin, ki rong ki tanker shapoh, nangta ka don ka jingïatuh umphniang. Kawei ka tanker kaba 20 KL, 20,000 liter, haduh 200, 200 tam ruh ka dang jah umphniang. Ka tanker kaba 12,000 liter, 60, 70 hapoh 100 ka umphniang ka dang jah. Kane ka dei ka great loss, ka jingduh kaba khraw ïa ngi ki trai petrol pump. Ka stock, kawei kawei ka petrol pump ki don stock minimum 60,000 liter. Kiba rit, kiba heh ki don haduh 1 lak bad 1 lak tam. Te kat ki jingbun jong ki petrol pump hangne, kin neh, ngan ong katno sngi katno bnai, kan neh, lai saw sngi kan dang neh. Te hynrei ka sorkar Meghalaya kan ym shong thait. Ngi la ïakynduh ïa u Minister jong ka Civil Supply, ïa u Home Minister mynne, ba na ka liang jong ki kin shim khia ïa kane, ba ka supply na ka bynta ka state ka jong ngi kan ym thut. Bad ma ki ki nang kum ki la tip kumno ban coordinate bad ka sorkar na Assam lane bad ki oil companies ba ka umphniang kan poi sha ka state ka jong ki. Ka dei ka jingshisha, haba don ka jingïatuh ïathir ïa kato ka martuh pat shaei kan leit. Te na ka liang ka association na ka liang jong ngi, kat haduh mynta ngim tip shano la kit bad kumno la pyndonkam ïa kane. Na ka liang jong ngi ngim tip. Te hynrei nga tharai ki police hadien ba ki la kem ïa kito ki don ki, kin sa leh ïa ka pyndonkam. Shen ngim sa tip shano ka leit kane. Tang ba ka kti jong ka aiñ kaba jrong bad kaba khlaiñ, kito kiba don kti, they will be booked. Kane ka umphniang, diesel, petrol bad ka sharak. Nangta ki la ïoh ruh ki kot ki sla bad ki la seize ruh katto katne tylli ki oil tanker kiba don kti ha kane. Te kawei na ka liang jong ngi kaba ngi khot ïa kane ka press conference ka long ba kum ki dealers jong ka state Meghalaya ka jong ngi, kaba ngi khot ka Petroleum Dealers Association, ngi ai ka jingïasnoh kti lang ïa ka sorkar Meghalaya, ïa ka police department jong ka state jong ngi Meghalaya, kiba la kyndang ïa kane ka jingïatuh, ka jingïathir ha shiteng lynti na kine ki kali. Petroleum products ka dei kaba ha ktien phareng ki khot highly flammable and explosive products. Katkum ka aiñ, ban buh ïa kito ym lah ban buh pathar kat shaba lap shaba shem. Ka lah ban jia ka jingmynsaw ha kano kano ka por lada ka kem ding. Te kito ki jaka kiba leh ïa kane ka la dei lypa illegal na ka liang jong ka aiñ. Bad sa ka jingïathuh, ki company haba ki ai contract na ka bynta ban kit ïa ka umphniang, ki la dep don lypa ka agreement bad kito ki transporter lane ki dealer lane ki trai kali kumba ngi ong, ha kaba kane ka umphniang kan mih na TOP, napoh loading point jong ka company, bad kan leit sha kito ki petrol pump kiba ki dei ban leit, sha ki depot lane kiba ki dei ban leit. Hynrei ha shisien te ka don ka jingshah tuh. Te mynta phi peit ïa kato ka press, ïa kato ka jingthoh kaba ki complain ba ka don ka jingshah lehbeiñ, ka jingshah lehbor, atrocities ïa ki driver. Lada ka don kum kata, na ka liang jong ngi ruh ngim kyrshan. Hynrei haba kum kata kam don, kaei kaba ngi la ïohi ka long beit ba ki police ki lap, ki shem, bad ki la don ruh ki video clip lane ki video kaba ki la ring ïa kaei kaba ki police ki la ring. Te kaei ka jingtip kaba ngi la ïoh na ka liang ka sorkar, ba lashai ka sngi kan don ka meeting ha Ri Bhoi, ka dang bakla ka Nongpoh, hapdeng ka police department, ka supply department jong ka sorkar Meghalaya, ka district administration napoh Nongpoh, ryngkat bad kane ka Mazdoor Union, ban ïakren halor kane ka mat. Ngi khlem kynnoh ïano ïano, Ngi khlem kdew pynti ïano ïano. Tang ba ngi kyrshan ba ka kti jong ka aiñ kan kner bad kan pynshitom ïa kita kiba long illegally involved ha kane ka racket, ka jingïathuh, ka jingïathied ha kaba ïadei bad ki petroleum products. Te na ka liang ka association ngi don tang kata kaba noh. Bad sa kawei ka message kaba ngi ai sha ki paidbah. Nga i ba ki paidbah jong ngi ki kulmar jingmut. Ki dang shu ïohi ki kot khubor, social media, ki la kulmar jingmut. Ba ïoh ym ïoh umphniang shuh, baroh baroh ïa mih ban leit sha ki petrol pump ban theh umphniang. Te ngi ai ka message sha ki paidbah. Bad ka sorkar ruh ka la dep pynmih ïa ka khubor, phi lah ban i. Ba ngi don stock na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ki paidbah. Ma ngi ruh haba ngi tip ïa kane, ngi la pyndap. Ngi la pyndap hapoh ki petrol pump jong ngi. Wat ki kali ruh, ki don kiba kim ñiam shuh ki underground tank, ngi la pynïeng ruh ki kali hapoh. Khnang ba ki paidbah kin ym suffer, khnang ba ka sorkar kan ym suffer ha kaba ïadei bad ka umphniang bad ka leit ka wan. Te na ka liang ka sorkar ruh ka la shim khia ba ka umphniang kan poi. Bad mynne mynstep na ka liang jong ka oil company, ki officer ba heh jong ka oil company ki la ïakren bad ngi ba ngin pynpoi ka umphniang. By any means ka umphniang kan poi. Lada donkam wat ka police escort ruh naduh napoh loading point kan poi sha ki petrol pump. Te paidbah sngewbha nai long pyneh. Nai kulmar jingmut. Kaei kaba phi dei ban ïoh, phin ïoh. Namar ba ka petrol bad diesel khlem ïa kane ka umphniang. Te na ka liang jong ka police department jong ka sorkar Meghalaya, ha ka 24 tarik ki la kyndang ïa kine ki jaka ïathuh umphniang, kaba la lah ban kyndang ïa kane ka jingïathuh ïathied kaba la ïaid la bun snem mynta, la bun snem la ïaid. Mynta ki la bun bha. Hynñiew tylli ki jaka ïathuh ïathied ki police ki la raid bad ki la kem ha kato ka sngi 24 tarik. Te na ka liang jong ka Petroleum Dealers Association jong ka Meghalaya, kane ka dei ka message kaba ngi ai sha ki paidbah jong ka state ka jong ngi. Khublei. Kaba khleh ïa ki kynja kerosene ne kiwei ki kynja oil kiba hangto. Na katu ka daw, katu ka tyngka ba ka poi sha ngi. Hapoh ba ngi die ki shah thok ki paidbah. Wat ma ngi ruh ngim tip kumno ki khleh. Phi, ïa katu ruh u police u sa proof. Mano ba leh, hangno la leh. Ki sa lap beit. Mynta ngim nud ban ong dei uta, dei uta. Ïano ngin kdew kti. Ka aiñ ka sa pynshai kata mo.